Naduk ki missiles, ki tank, ki jet, ki para komando, ki sipai border, ki sipai kapsor, bat ki don shibun jait kita ki sipai hakabagari India kadon, bat don ru kita ki intelligence lani kita ki agent, hakabana kaliang ke Department of Defense, kam jukwa ban penpau ya ke kerteng ke jongki, bat kila ru ban long confidential, ki don ru ki jait tiar thma ki bana kaliang ke sorkar, kam kwa ban penpau lani pen I syaga perthai berok kawai, Henry don pat ki kenca tiar ki bala don lupa, bat nakaliang ke sorkar ru kasyat pen I pajba bahaya ki man la ka Porsche ka por. Hakani ke video ngan pen I phi ya ki katto ka ne tali ki tiar, sipai duriau, hakaba kini ki tiar kila ban yadaya keri India, bat kini ki tiar kidon hakileng thma ne ki jahat thma kini ki tiar ya kabala tip kerteng kum ki naval guns laning ila ban ong ki suloi jong ki jahat thma ka kerteng jong ki katto kan ne tali ki tiar ki long kum ne ka A190E ka tenrai jong ka ne ki tiar ka dai na USSR bat ka bahaba po ka naval guns ka caliber ka don chispa bat kini ki tiar ki don hagi jahat thma ka kerteng talwar class frigate batch 1 and batch 2 ka AK-100 ka tenrai jong ka ne ki tiar ka dai na USSR bat ki bahaba po ka naval guns bat kini ru ki don chispa ka AK-176M kaniru ka tenrai na USSR bat ka bahaba po ka naval guns ka caliber jong ka ne ka tiar ka dai niu hundriu point R bat kini ki tiar ki don hagi hatma ka bakerteng abhe bat wir ka auto melara 76mm super red ka tenrai jong ka ne ka tiar ka dai na Italy bat kaniru ka haba po ka naval gun ka caliber jong ka ne ka tiar ka dai niu hundriu bat kini ki tiar ki don hagi hatma kum ka INS Vikran ka auto melara 76mm kaniru ka dai na Italy bat ka bahaba po ka naval gun kiniru kidon niopho hundriu tali bat ki badon hakam Brahma Putra class frigate Kora class corvette ka Bofors 60mm kani ka haba po ka auto cannon ka caliber jong kani ka tiar ka dai drupho ka Bofors 57mm kaniru ka haba po ka auto cannon ka caliber jong kani ka tiar ka dai sanpho hunyo ka Bofors saupho kaniru ka haba po ka auto cannon ka caliber jong kani ka tiar ka dai saupho bat kini kidon hakam Magar class LST Sukanya class OPV INS Tir Sandaria class survey ship ka Orlikon Arpo kaniru ka hapo ka auto cannon ka caliber jong kani ka tiar ka dai Arpo ka CRN 91 ka tenrai jong kani ka tiar ka dai na India bat kani ka hapo po ka auto cannon ka caliber jong kani ka tiar ka dai Lipo bat kini kidon hagi hatma kum ka Shardul class LST MK4 LSU ASW bat ka SWC ka AK 630 ka tenrai jong kani ka tiar ka dai na USSR bat ka bahaba po ka CIWS bat ka caliber jong kani ka tiar ka dai Lipo ka AK 230 ka tenrai jong kani ka tiar ka dai na USSR bat ka bahaba po ka CIWS bat ka caliber jong kani ka tiar ka dai Lipo ka Kastan ka tenrai jong kani ka tiar ka dai na USSR bat ka bahaba po ka CIWS ka caliber jong kani ka tiar ka dai Lipo bat kini kidon hagi hatma kum ka INS Talwar bat ka INS Tabar